bad ka jingkyntu jong ki bun ki balang bad ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad bad ka jingai ka kti kamon ka kti kadiang jong ki paralok ki jong nga bad ka jingskhem na ka liang ka ïing ka sem ka jong nga, khamtam i mei nangne na pop Mawkhar bad ba nga dei u nong Mawkhar ba im ba sah ha kane ka dong, la kha la sap hangne bad ïa kaei kaba ngi kwah na bynta ka bha ka miat ka jong u paidlang jong ngi jong kane ka North 17 North Shillong constituency bad jong ka jylla hi baroh kawei, ka pynlong ïa nga ba ngan wan shakhmat bad ha i kam iba rit ba nga la pyndep baroh shi katta, nga ngeit skhem ngan lah ban pyndep sa ki kam kiba kham heh kiba wan shakhmat. Ka jingjied jong nga ïa ka UDP ka dei namar ba ka dei ka United Democratic Party bad halor kata nga ïeng na kata ka United Democratic Party. Haba nga la mih shakhmat, ka jingskhem ka skhem beit.